Ha ka jingïalang pynkup burom ïa ki samla pule kiba la pass bha ha ka eksamin matrik kiba na ka shnong Tyrso ha Ri Bhoi District, ïa kaba la pynlong da ka Dorbar Shnong Tyrso Nongkhyllem ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba la lah, kata ka 27 tarik u Naitung 2024, la pynlong kum ka jingithuh ïa ka jingtrei shitom jong ki samla pule kane ka shnong, ha kaba ki hynñiew ngut ki samla ki la ïoh ban pdiang ïa kane ka jingithuh kum ki samla pule kiba la wan shakhmat ha ki eksamin kaba la pynïaid da ka MBOSE. Kine ki samla kiba la ïoh ïa kane ka jingpynkup burom ki kynthup ïa u Rishan Sten, Anando Sten, Kyrshan Sten, Dapyrkhatbha Kahit, Yowan E Mujai, Ineksen Marsenting bad Janita Marshering, bad ki dei ruh tang kine ki khynnah kiba la ïakhun ïa kane ka eksamin matrik na katei ka shnong. Bad ïa kane ka jingpynkup burom la pynlong da ka Dorbar Shnong Tyrso Nongkhyllem hapoh ka jingïalam Bah Mathias Mujai kum u Rangbah Shnong bad u Bah Pynsuk Sten kum u Sekretari Shnong. Nalor kiba bun kiba shah khot sngewbha bad ki nongai jingkren kiba la ai ïa ka jingsneng ka jingkraw ryngkat ka kyntu ka kynpham, u Bah James Sylliang uba dei u MDC barim kane ka thaiñ, uba la wan poi ha kane ka sngi kum kongsan, nangta u Bah Kyrmenlang Uriah uba dei u Editor in Chief u Shillong Mail kum symbud kongsan, bad u Bah Larison Lapang uba dei u JE jong ka Bhoirymbong C&RD Block, ki la pynpaw ïa ka jingkmen ha kaba kum kine ki program la pynlong na ka bynta ka jingnang ai mynsiem ïa ki samla pule ba kin dang lah ban trei minot bad ban dang bteng ïa ki jingpule ha ki kyrdan pule bapher bapher. Shuh shuh ki la pynpaw ruh ba namar ka juk ka la dei kaba ki jingsniew ki la nang jlei, khamtam ka jingïoh lad jong u drugs ban rung ha kiba bun ki samla, la ka dei ha ka sor ne ha nongkyndong, ka la mih ka jingkyntu kynpham ba ki samla ka thaiñ ki dei ban long kiba husiar ïoh ba ki kum ngop ha ka jingïalang paralok bad kumta ter ter. To lehse lada kitu ki scientist kiba la lah ban pynpoi sha u bnai, ki ïap noh, ki khlad noh nangne na pyrthei. Sa mano te ban shem lada ym dei sa ma phi ki future. Dei ne? Kata ka dei ka lawei kaba ngi ki kmie ki kpa, ka lawei ba ka jaitbynriew jong ngi ka khmih lynti na ka bynta kata, na ka bynta ka ri kaba long kata ka ri kaba bit kaba biang, ka ri kaba tip briew tip Blei, ka dei ka shong ha ka kti jong phi. Te namar kata ka daw nga kyntu ïa phi uwei pa uwei, khamtam ïa phi ki khynnah kiba dang don mynta ha ka jingpule, namar kane ka dei ka jingsdang. Na kane ka dei ka jingpynkhreh ka jong phi. Kane ka jingpass ka jong phi mynta, ka jingpynkup burom ïa phi mynta, ka jingpass matric jong phi mynta, kam dei ba phin shu kut noh, ba phin sngewsarong, ngi la pass matric la ïoh pynkup burom hangne em. Ka shnong ka thaw, ki kmie ki kpa, ki nonghikai jong kane kiba hikai ïa phi, ki dang khmih lynti sa ha ki college ki jong phi pat ba phin shah pynkup burom. Ngi dang khmih lynti ba phin shah pynkup burom une uba stad tam, une uba la ïoh ka prestige kaba heh. Ki khmih lynti kumta. Ym dei ban ong ba tang phi la shu pass ïa ka matric, phin sngewsarong noh, phin kut noh, tang ha kata kam shym, kam long ha kata ka jingim. Lada phi dei shisha kita ki khynnah kiba don ïa kata ka jingbakla, kiba don shisha na kata ka jingthmu, na kata ka lawei kaba phyrnai, ka dei ha ka kti jong phi ba phin shem ba phi dei ban long kiba minot, kiba pule, kiba minot, ki bym long kam kai, ki bym ïakhleh bad kiwei pat ki khynnah, kiba im lyngkar, kiba kiar na ki kam kiba sniew. Kita ki dei kita ki lawei kiba phyrnai na ka bynta ka lawei jong ka ri bad jaitbynriew, khamtam jong ka shnong Tyrso hi baroh kawei, bad na ka bynta ka Ri Bhoi, na ka bynta ka Ri Khasi jong ngi, na ka bynta ka ri hi baroh kawei. Kata ka dei kaba nga kwah ban ai ka jingsupport, pyrkhat lang ïa phi uwei pa uwei kiba don hangne, ki khamtam ïa kine ki khynnah, kine ki student kiba la shu pass mynta ïa ka matric. Phin da leit nangne, phi la tip hi mynta ka juk mynta ka dei ka juk kaba sniew to kata. Phin da mih nangne, da phin leit pat sha kiwei ki college, ban leit ban pule sha kiwei pat ki jaka, khamtam ha Shillong, ong ïa phi. Nga ba im ha Shillong, ka Shillong ka long kawei ka dujok. Ka long kawei ka dujok kaba u sultan suda. Phi tang shu bakla la shah tan sha ka jingsniew. Te namar kata, kiar bha, leit na ïing, na phi sah ha ïing, mih na ïing sha ka jaka pule. Wan na ka jaka pule sha ïing. Ka mut lait, wat nym ïakhleh bad kiwei pat. Namar ha Shillong la don lut ki jaitbynriew. Ki jaitbynriew bym don ha Shillong la don lut. Ym dei tang ki jaitbynriew hapoh jong ka ri India jong ngi. Nga ong ïa phi, ha Shillong la don lut ki jaitbynriew wat napoh pyrthei ruh baroh kawei la don lut. Ha man la ki dong ki thaiñ ki la don. Te namar kata ka daw, nga ong ïa phi, phi hap ban kiar bha, lada phi wan hangte, khamtam lei lei na ki paralok kiba i, phi la i shah khmat na kum kito, kiar. Namar phi leit nangne, i mei i pa, ka shnong ka thaw ka nang khmih lynti ba, oh, utei u la leit ban pule nangne, katei u la leit ban pule shatei, khnang ba kata wan hangte kan wanrah ka nam ka burom ïa ka shnong ka thaw, kan wanrah ka nam ka burom ïa ka ïing ka sem. Ym dei ba ki ong ïa phi ba ki khun ïa leit enjoy shatei. Ki leit sha Shillong lane ki leit sha kiwei ki jylla ban pule, leit enjoy shatei, kam dei kumta. Ki kmie ki kpa ki kwah ïa phi ba phin leit ban wanrah shuh shuh ïa ka jingnang ka jingstad, ban wanrah shuh shuh ïa ka nam ka burom na ka bynta ka dong ka thaiñ, na ka bynta ka ïing ka sem baroh kawei. Ngan ïathuh ïa phi kiba bun ki bakla ha ka rukom pyrkhat ban ong ba ki khun ki jong phi tang da ki la nang la stad kim dei shuh ban bat ïa u mohkiew, kim dei shuh ban bat ban leit sha lyngkha, kata kan dei ka rukom pyrkhat kaba bakla eh. Lada phi shim nuksa ïa ka jylla Punjab, kiba bun ki nongrep ki trei shitom ki minot namar ki khun. Ba la ki don lai ngut ki khun, ki pyrshang pat ba uwei u dei ban wan phai ban don ha lyngkha ha ryngkat ka jingshemphang bad ka jingstad. Namar kane ka pyrthei mynta ka dei ban ïaid ha ryngkat bad ka jingstad, ban rep ruh da ka jingstad, ban rep ruh da ka jingshemphang. Ma ka juk ka la ïapher na ka por kaba mynshuwa ha ka jinglong jong ka mei mariang bad ha kiwei kiwei ki bynta. Pynshlur ïa ki khun jong phi ba kin pyndep ïa ka jingpule. Ngi sngewthuh phi lah ban sngewduh mynsiem ban ong noh ba namar ba ki khun ki la nang la stad, kane ka kam rep kan sa ïap noh. Hynrei kam long kumta. Buh ïa lade ha ki jingduwai, ngan ong, U Blei u tip kham bha ïa ki baroh. Bad na pdeng kita ki khun kiba phi phah ban pule, phi la trei shitom ban phah skul, ai kin wan phai pat ba ka jaka rep ka jong phi, ki khun ki jong phi kin lah ban pynthah lyngba ka jinghikai kaba ki la ïoh. Bad dei hangne ba ngin sa ong ba ka jylla kam donkam ban shu ap khmih lynti tang hapoh kiwei pat ki jaka na ka bynta ka bam, na ka bynta ki jhur bad ki soh ki pai. Nga kyrmen ba phin pyrkhat, ba phin ïashong pyrkhat la ki jong ki khun, pyni ïa ki ïa ka lynti ïaid ka jong phi. Ai kin sngewthuh ïa kata, ai kin sngewthuh ba ka lynti ïaid ka jong phi kum u nongrep dei ban don pat ki ban bud dien bad ban bteng ïa kane ka kam. Bad ngan ym kren slem, ngan ong ïa phi, ka jylla kumba nga ong, ka jylla ka jong ngi mynta ka dap bteng ka jingjynjar bad ka jingeh. Ba lada nga pynwan ngan ong ïa phi, ka ri Khasi ka ïoh ïa u khñiang jingpang cancer. Bad mynta ka don ha ka second stage, kam pat poi sha ka final stage ba ka ong ban ym lah ban pynkoit. Dang don ka lad ban pynkoit. Bad kata ka dei da ka jingdon ka jong ngi ïa ka jingngeit bad ka jingkhlaiñ ka jong ngi kumno ban ïaleh ïa uta u khñiang jingpang. Namar lada ngi suwai noh, ngi tlot noh, une u khñiang jingpang u sa bam ïa ka met ka jong ngi, bad kane ka long kumjuh ruh ïa kane ka ri ka jong ngi. Lada ma nga ma phi ngim ïatreilang, ngin ym lah ban pynurlong ïa kine kiei kiei baroh, bad ha kawei ka sngi ngin kut tang ha kaban long tang ki mraw hapoh la ka jong ka ri. Nga kwah ba ngin long ki syiem hapoh ka ri la jong. Te dei ma phi ki khun samla ban long kita ki nongprat lynti pat ïa kane. Ki kmie ki kpa jong phi ki la nang noh ka rta, bad dei ha phi pat kaba phin hap ban pynwan ïa kane, ba une u khñiang jingpang um dei ban jop ïa kane ka ri ka jong ngi. Ma u don tang ha second stage mynta, pat don ha final stage ka jong phi, pat don ha kata ka wat kaba khatduh ban ym lah shuh ban sumar. Te nga ngeit ba hapdeng ka jingïaid lynti ka jong phi ba phin leit sha ki jaka pule, kiba bun ki jingpynshoi kin wan. Kynmaw, kumba nga ong mynne, lada phi shim, phi pdiang ïa ka jingkohnguh, ïa ka jinghikai, ka jingstad kan don na phi. Ka jingstad kan ym phet na phi da lei lei. Hynrei donkam tang ba phi hap ban minot ban kohnguh bad sngap ïa ki jinghikai, sngap ïa ki jingsneng tymmen kiba ngi ju ong. Ki don ki ktien sneng kiba dei ban long kum ka nongrim ha ka jingim ka jong ngi. Namar lada ngi ïaid lait ïa kita, ka jingim ka jong ngi kan ym long ei ei. Bad ha kawei ka sngi phin sa babe, kumba bun ki khun samla mynta ki babe. Ka jingbabe lei te ka la long 50% shajrong hapdeng ki khun samla hapoh kane ka ri ka jong ngi. Hynrei ka por kam pat dier. por ka dang don ïa ngi iwei pa iwei ban kylla na kane. Bad kumne ruh nga kwah ban ong ba kynmaw kumba lada phi buh ïa U Blei ha khmat, ngin ym duh ïa kaei kaei ruh. Ha ryngkat ruh ïa ka jingstad ngin ym duh. Kumta nga ngeit ba kane kan long ka lynti ka jong ngi bad ngi lah ban kheit ïa u soh ba thiang. Shim ïeng ha ka nongrim, kren ïa ka jingshisha, long shlur haba leh kano kano ka kam, khamtam ïa kaba dei, ïa kaba ym dei, pyrkhat arsien na ka long ne em kaba dei ban leh. Tang kine ki kyntien nga kwah ban ai mynsiem ïa phi ki khun samla. Ba kumjuh ruh ïa ka shnong ka thaw, long kiba ai mynsiem ïa ki khun samla, ïai sneng, pynkynmaw ïa ki khun ki jong phi, ki khun samla jong kane ka shnong, ïa ki ktien sneng tymmen. Namar dei tang kine ki dei ki jingbam kiban tei ïa ka jingim briew na ki jingbam kiba ngi bam, ki bym don chemical hangno hangno, ki bym don jingber dawai hangno hangno. Kine dei kita ki jingbam kiban tei ïa ka jingim briew jong ngi. Tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa ka Dorbar Shnong Tyrso Nongkhyllem. Bad kumba la kren Bah Pynsuk kine ba la ong ba ngin nang ïakynduh nangne shakhmat. Bad ngan ong ïa phi, lada phi donkam ïa nga ha sor Shillong, ka phone number phi lah ban ïoh na i Bah Pynsuk, ba long u kloi ban ïarap ïa phi. Bad ngan ïathuh khana lyngkot ïa phi ruh, nga dei uba la dep shah pynheh pynsan hangne hapoh Ri Bhoi District. 18 snem nga la im hangne hapoh ka district. Bad kane ka dei ka district kaba la pynheh pynsan ïa nga, kaba la ai ïa nga ka jingnang jingstad. Nga pyndep ïa ka 11 12 ka jong nga na Ri Bhoi District. Kam don jingpher la nga dei ban don ha kano kano ka jaka pule ruh. Dei kumba nga ong mynne, dei tang jingkohnguh bad ka jingminot. Sha ka thong ngin poi. Hangne ngan ong ïa phi ki khun samla, ka jingstad ka don ha phi, dei kumno pat ba phin pyntreikam ïa ka, ba phin pynseisoh ba kata ka jingstad kan long shisha ka lynti ïa phi. Mynta ka lawei ka jong phi ba kumjuh ïa kane ka shnong, ïa kane ka ri, ka dei lyngba ka jingminot bad ka jingkohnguh ka jong phi, ka jinghikai. Ka jinghikai ka sdang naduh ka jinghikai na la ïing, ki kmie ki kpa, ki nonghikai ha skul, bad kumjuh ruh haba phi don kita ki rangbah hapoh ka dorbar, phi don ki longkmie hapoh ka shnong ka thaw, wat ïa ki ruh phi dei ban sngap. Ym ong ba bun sien ba phi dei ban shu sngap, hynrei haba phi sngap phi pynshong ïa, la ka dei namar phi la dei kita kiba la nang la stad, phi lah ruh ban ai jingmut lem lada ka don ka jingduna hangne hangtai. Ba kum ki khun samla ngan ong ïa phi, ban kot sha kata ka thong ka jong phi, phi donkam ban long kiba ïeng ha ka nongrim, kiba long shlur ha kaban sngap bad ban trei ïa ka kam ka jong phi. Namar lada phi long kiba lehraiñ bieit, ngan ïathuh ïa phi, phin ym poi sha ka thong. Namar nangne phi mih, lada phin dei ban leit kheit ïa u mawlynnai u jong phi, ban leit tam ïa uta u mawlynnai, lada ka jinglehraiñ ka don ha phi, ka dei ka jingeh kaba khraw duh. Ma kane ka pyrthei kaba mynta kaba ngi im, khamtam ka jingwan ruh jong ka artificial intelligence, ka nong phi, ka dei ka pyrthei kaba phi hap ban long kiba shlur. Phi dei ban long ki khun samla kiban wad bniah, ban pule. Kumba nga ju ïai kren na ka por sha ka por, nga ong ka pyrthei ka dap da ki jingeh suda. Bad kata kaba ngi ju ong ha ki juk hyndai mynshuwa, ba dei tang da ka bor ba ngi lah ban leh, ngan ong ïa phi, kata ka dei 10% na kaei kaba ngi lah ban leh mynta. Hynrei parkhoit ka shong ha ka jingpynnep ka jong phi ïa ka jabieng, ka rukom pyrkhat ka jong phi, ki khun samla. Kane ka lawei ka jong ka ri ka jong ngi mynta ka shong shisha ïa phi ki khun samla. Namar lada kum ki khun samla phim lah ban leh ei, ngan ïathuh ïa phi, ka ri ka jong ngi kan kut noh tang hapoh kane ka generation kaba mynta, kane ka bynta kaba mynta. Ba ngi shaniah skhem kumba ka jylla ka ud ka nam mynta hapdeng ki jingeh kiba bun, lada ngi phai ha kaba ïadei naduh ki office sorkar, ngi phai bad ki riew paidbah, ngi phai bad ki nongkhaïi, ngi phai bad kiba bun ki liang. Ka jylla ka dap tang da ki jingeh suda. Mano pat ban tynrong ïa kata? Dei ma phi ki khun samla. Bad kaei pat kaba phi lah ban leh ka dei kaba phin hap ban dep shuwa ïa ka jingpule ka jong phi ban ïit ïa ka jingstad, ïa ka jingnang jingstad. Namar khlem ka jingnang jingstad, wat mut pat ba phi lah ban ai ïa ka kti ka diang ka mon ka jong phi, ka jingshakri ka jong phi na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Namar katne kumba ngi long mynta ngi kren, lada ngi kren ha kaba ïadei bad ka jingdon jong ki officer hapoh ki office sorkar, ngi kren ïa kita ki IAS officer, ki IPS officer, ka jylla ka jong ngi ka kyrduh. Bad ngi hap ban shaniah tylli pat ïa kiwei ki paralok kiba na kiwei ki jylla. Bad dei hangne ba ka jingeh ka wan, ba ka ktien thylliej kam ïabiang ban ïakren. Bad haba nga sngewsynei ban ong ïa phi, kiba bun ki wan na ki thaiñ nongkyndong, haba ki wan ban wad jingtip, kin hap ban ïakynduh bad kine ki officer tang na bynta ka ktien, ka shem jingeh ïa ka ban ïoh bad ban kheit ïa kaei ka jingdonkam ka jong phi. Hynrei lada ngi ïoh pat ïa ki khun samla kiba don ïa ka jingskhem jingmut ban wad ïa kane ka jingstad ban poi sha kita ki thong, ngan ïathuh ïa phi, kan long ka jingmyntoi na bynta ka jylla hi, na bynta ka ri jong ngi. Kumba ong, ka jingeh ka bun bha hapoh ka jylla ka jong ngi. Ngi shaniah tylli ïa phi ki khun samla. Ki jingrwai, phi la dep ban pule ïa ki poetry kiba pher pher. Nga ngeit ai kito kin long ki symboh pyrkhat hapoh ka jingim ka jong phi. Ki longshuwa manshuwa ki jong ngi ki la dep kren, ki la dep ban ïathuh lypa ruh. Ki don ki bynta kiba la dep ban jia, hynrei ka dei pat ka bynta ka jong ngi ba ngi hap ban kyndit bynriew. Ba ngim dei ban ailad ba kita ki dei ban wan jia, hynrei ngin pyrshang pat ban pynkylla ba kita ki jingjia ki dei ban don pat ka jingpynthymmai hapoh ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ngan kren hangne namar kane ka shnong nga ïohi kiba bun hi ki dei ki nongrep. Bad phi sngewkmen ba phi don ki khun samla kiba nang kiba stad. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273.